Ko himen ko para bat pi kinabayid baro how try Jisu Christ. Mindakas ni kijimpule kakadaw siya kaway kapang kata kapang kalong yaw person Jisu Christ. Lada ngis ngabha ya ka gospel mindagas ni kabang ila pusonru hakinigi tayo balade Shapang ka jingi kai jongu Jisu Christ halor ka jinglong jongu halor ka jinglong bashisha jongu but u Jisu hikai kumne ha ka Bible bon gi jaka ngalong but ngalong kawe ka ketin kabang ishem ngilapru ha baro kawe ka Bible haba ublay ulas tang ban penyade badu briyu Ublay wala penyitu yalade ha uburiyu dakaba ong ngalong. Haba ublay wala tumu ban penim yaki briyu naka jinglong maraw. Ublay wala penyitu yalade ha ki briyu padon hapadenge jingjinja dakaba ong ngalong. Te ublay utrang ayu barabor. Ublay utrang barabor ban penjan badni. Ban jan badni. Ban penyitu yalade hangi. Kramba ngindup la ban kam idiaw. Ngiyos no haganege jingya keren Jisu bat ki apostol don arngut ki apostol kela kili yake jingkili kaba kongsan hakane ka gospel mindakasni uwe ulong Thomas uwe ulong Philip kine arngut kela kili yake jingkili haw Jisu shano menle peni hangi yake linti nanda u Philip ula ong ko Jisu peni hangi ya upa u Thomas ula kili Peni akalindi shaupa. Upilip ulakali peni iya upa hangi. Kabamot haba kine arngut kikli yakaneke jinkli. Kila jahan wadlada kimbat yo I upa. Kila stang ban yi dia upa. Ya uba kimbat yo I kila stang ban trang. Nagataka baro arngut kikli peni akalindi shaupa. Peni yang I haupa. Kata kamut upa hangne ulong uba kongsan haga jingim jongki. Kilas tang ban snow jan snow eat ya upa wadlada kimbat yo I. Te nangno kilayo kaneka jingtip. Nangno kiniki briyu kiniki apostol kilayo kaneka jingkwah ban yo I ya upa. Ban don lam badupa kadelemba u Jisu. Haba kila peit ya u Jisu. Haba kila yad rangkat badu Jisu. Haba kila ngap ya Jisu. Haba kila yopidian jimbam na Jisu. Kila stang ban roy daka jingit iya upa. Kim sautu bale kumta. Henry kit stang ban nong ngimtip. Henry ngidon ke jingit iya upa. Ngimtip nangno kawan kata ka jingit. Ngimtip nangno kawan kata ka jingkwah ban yo iya upa. Henry ngit sautu hapo jongi ngidon kane ka jingkwah ban yo I aupa. Baru Jisu pensyahaya ki. Haba kis ngautu ya ka jinglong jongki. Tentang ngirung is ngaukum ne. Don ki bru ki ong, don ki kinna ki ong, don ki samla ki ong. Ngamtip bale ngas ngaukum ne. Tentang bis ngau jan bat ki bru. Lese tentang bis ngau spidak pelakwa ban bam kano ka jimbam kaba pempat yoy menno menoru. Lese don ke jingkwah hapo jambi ban yo I no kaba pembat yo I menno menoro. Lese pidon ke jingtrang hapo jambi tenteng ban yo I ke jaka kaba pembat poi menno menoro ha ke jingim jambi. Hen repiong tip bale ngadon kane ke jingkwah. Kane kalong ke jinglong kaba kineki apostol ki yomad hakama tu Jisu. Haba ke peit ya Jisu, haba ke ngap ya Jisu, kilas tang bat nong peni ya upa hangi. Yalam yang siya upa. Hangno kalendi ban poi siya upa. Ngikwa ban poi kerki siya upa. Bad kistang banong ngikam I dia upa. Teminda kajinggerli kalong. Kumno kilayomad yakan ka jingi upa. Nangno kawan kan ka jingi upa haki. Nangno kawan kata ka jingkwah ban yo I upa haki. Kilayo kinebaro haba ki jan badu Jisu. Na kata-kata Jisu ong
mga badupa ngiyalong kaway. Yakibayo nga kiyoy ya upa. Nagataga daw minda Jisu dang ay ya ka proof. Jisu dang ay haki ya kuksay. Balepis ngukum ne namarpi yoy nga. Namarpi yakran bad nga. Kat kiba yakran bad nga. Kat kiba yo nga. Kinyo madayu Jisu ong kinyo madupa. Ladapi peit ya nga. Kalong tik kumba pi peit ya upa. Ladapi yakran bad nga. Kalong tik kumba pi yakran bad upa. Ladapi yid ya nga. Kalong tik kumba pi id ya upa. Kani kalong ke jingmaya kaba u Jisu ula penpao hakamat ki apostol. Kani kalong ru ke jingyomat jongi iway pa iway ru. Ladangi id ya u Jisu ngin stand by id ya upa. Ladangi wad ya u Jisu ngidang wad artat ya upa. Ladangi ya keren badu Jisu ngidang ya keren badu belai upa. Ladangi jan badu Jisu ngila jan artat bad ublay upa. Kane kalongga jimmaya kabau Jisu upenpau hakamajongi lempa kane ka gospel. Nang tau Jisu ula ongkum no. Ngan poi shua ngan penkre ya ka jaka. Minta ka jinggali kalong. U Jisu mud ayu haba uang ngan late penkre ya ka jaka. Hangno un penkre jaka. But kumno un pen kareja ka. Kane kalaban long jingkili ka bapilaban kili. Kum ki kinna kum ki samla. Kilong ki ba kili jingkili. Habang ngim sautungi kili jingkili. But minda pilaban kili jingkili. Hangno un pen kare ka jaka. But kumno un pen kare ya ka jaka. Ka jaka ka bau Jisu ula ong haka jaka kabangan poi shalong jaka jong upa. Ha senda jong upa. Haying upa kadon buon ki jaka kabamut kane kalong baneng Jisu kereng syapang baneng baun pen kare jaka ha baneng nagabenda kumno Jisu pen kare ya ka jaka lemba ka jingsha shitam u Jisu la ong ngan late ban pen kare ya ka nagabenda jaka nagabenda jompi haying upa kumno Jisu la pen kare ya ka ne ka jaka haying upa kade lemba ka jingsha shitom jangu lemba ka jingi ap jangu lemba ka jimmi pa jangu u Jisu penkre ya ka jaka naga benda jangi iway pa iway minda kumno ngilaban yo ka ne ka jaka u Jisu late penkre ya ka jaka u kular ya ka jaka naga benda ki apostol naga benda ke sinran jangu minda kumno ngin yo pidiyang ya ka ne ka jaka ha ka jingim jangi kumno ngin yo pidiyang ya ka ne ka jaka ha ki inga sem jangi kade lemba ka jingkongu ya Jisu kade lemba ka jingi jongi ya Jisu kade lemba ka jinga jan jongi badu Jisu ngila ben yopidiyang ya kanega jaka nang dau Jisu ong u Jisu ong ngalong ka lendi ego Eimi kalong ka ketin Greek kaba kadau hangi syapang kanega jingong jongu Jisu ayam ngalong kabamud ego Eimi ngalong ayam bad ublay upaula ong ngalong ego Eimi how Moses haba ublay upa ula mud ban palay lud ya kaparte ya ki Israel ula pennitu ya lade da kaba ong ego Eimi kamud ngalong ayam nangda u Jisu uang minda haba kikren siya pangupa penihangi ya kelendi siya upa penihangi ya upa u Jisu udang jubab kaju hakama jongki haba ubelay yade bad kipay di Israel ula ang ego Eimi minda u Jisu ang kumno kaju kakendin ego Eimi nangda u Jisu ang kumno nga badupa ngilong kaju manga badupa ngilong kaju kabamud baro arngut kilong ayu baro arngut upa badu Jisu kilong yasrim kumno ego Eimi ong baro ong jam ego Eimi mudayu
Ong Nga Long. Ego Eimi. Kani kalong ketin Greek. Ong baro? Ego Eimi kabamod Nga Long. Kakafareng ayam. Kabamod, Jisu ang gumno? Nga Long. Upa ula ang gumno? Nga Long. Upa, ublay upa ula ang Ego Eimi. Mindaw Jisu, nong penim, Chris, ublay bawan penim wang, Ego Eimi. Nga Long. Kane kalong ka kubor baba na ka benda chongi. Kane kalong ka jingya de ka bau Jisu peni. Manga badupa ngilong kaju. Upa udon hanga, nga don ha upa. Ladang ipane ye na Jisu, ngin sayo ya ka jingkarku na upa. Nang da ladang ipait, haka gospel baro kawe, haka jutang batimay, Jisu ulakran bun sin Ego Eimi, Ego Eimi, Ego Eimi. Ego Eimi ulaang haka gospel jongu yanis kabahindriyu ulaang bonsin ulaang Ego Eimi upo. I am the bread. I am the bread of life. I am ngalong upo jingim. Ngalong upo jingim ujiswa. Ladang ipait biyang haka gospel jongu yanis kabashipo bonsin ujiswa Ego Eimi. Ngalong kajingkang. Ngalong kajingkang. Nang daw Jisu laang Ego Eimi nongap lamberot. Ngalong nongap lamberot baba. Ego Eimi ngalong nongap lamberot baba. Nang daw Jisu ulayangay beteng ban hikay. Haka gospel jong yanis pra kataru Jisu ang ngalong Ego Eimi jingshai. Ngalong ka jingshai. Ego Eimi jingshai. Ego Eimi jingkang. Ego Eimi nongap lamberot baba. Nang daw Jisu ulayay beteng ban hikay biyang haka gospel jonguhi ke yanis kabakatlay arpus kadway arpusan Jisu ang ngalong Ego Eimi jingmi pad ba jingim. Ngalong ka jingmi pad ba ka jingim. Nang da haka gospel jongu yanis ri kabakatsan iwe Jisu ang ngalong dizo wine. Ngalong Ego Eimi wine. Kapamod Jisu udang kado yangi ba ulong ublay siya. Don bon gibri kikili hato Jisu lang ublay. Hendray hangne Jisu ang Ego Eimi ngalong ka jingim, ngalong upo jingim, ngalong ka jingshai, ngalong ka jingkang, ngalong nyongap lamberot baba, ngalong ka jingmi pad ka jingim, ngalong ka dingso wine. Nangda kadu kadwayo Jisu ang ngalong ka lindi. Ego Eimi lindi. Ego Eimi jingshisha. Ego Eimi jingim. Haka history, haka jingim jongka nong India, haka bangi peit ya ka Hindu philosophy, bad Upanishad ka karen ya ka neka ju. Hindriyu spas nem shua ka jingwan Jisu, kala don ka jingto haka Upanishad, haka jingika jongi Hindu ang ayu. Kadon ka jingikai halor ka neka jingim jingshai bad ka linti. Mrityoma amrdam kamaya. Tamasoma jyotir kamaya. Hangne ngilaban yo kadon gajingi kai. Asatoma satgamaya. Kine kindi laitili kindi lesepi kikinaba pule haka history pensa yosngo yakane. Asatoma satgamaya. Kane kalong Sanskrit. Tamasoma jyotirgamaya. Mrityoma amrdam gamaya. Kaya jimur jong gini kikantin. Lesepi sait yoi. Haka pisa jongi kangdala to asatoma satgamaya. Haka no ka kam jongi sarkar ngilaban yoi kini kikantin balato. Kaya jimur jong gani. Ngikum nong India lese ngimpat tip ya gani. Henry ngide ban itip. Kabamod hangne ka kade shai ka dar naka jimbam shisha shaka jing shisha. Jisuang ngalong ka jing shisha. Nakye ke baro bam shisha ngihaban yai shaka jing shisha.
naka tamas, naka jingdum shaka jingshai, jodi kabamot jingshai, naka jingdum shaka jingshai, mrityu kabamot ayu, naka jingyam shaka jimbam yap, kaya kata kamut ka jingim, kabamot manobade, what yaki Hindu philosophy ni shai dio baka kadau kidang wad yakane, kidang wad yaka jingim, kidang wad jing shisha, kidang wad yaka jing shai. But minda u Jisu yang hakamat ke apostol udang ong kaju ngalong kalendi naka jingdom ngansa pelai lu dia pi ngansa peni ya pi ya kalendi ngitip shisin bakalong dum palat ha ka kamera ne ha ka perte baro ka we omdon jing shai shu ngim tip shu lendi habadum baro ka perte ngimla man yai don't give a yomad leze pidang yai lendi la lip no light te pensa kulmar jingmod menda u Jisu on kadbang idang yakandu jingdum haga jingim jongi unsa wan pelai lu odiangi unsa peni yagalendi nanda u Jisu on katshaba don ga jingdum ngan wan yang hakama jombi kum ga jingshai haba u Jisu on ngalong ga lendi ula on kum no ngalong ga jingshai kaba peni shai kadar yapi yakalendi ngalong ego Eimi jingshai ego Eimi lendi ego Eimi jingshisha ego Eimi yaka jingim mrityu naka jingiyam ngidon jingim nagataka daw hagene ka ayyom ni puson kam shai kadar yakani nagataka daw ngile reke yaka paska ni ka jingim jongi kanum kutshu haka jingiyam henry naka jingiyam ka wan ga jingim naka jingiyam shaga jingim kabamot u Jisu ula kata lud ya baro ka perte uble ula kata lud baro ka perte nanda u Jisu ngomno ngalong hanga don ga jingim Eimi ego Eimi kaneka kandin kadeben sawaha ka donur kamen siem jombi pikina kane kadeben tre haka kli jombi haba kane ka stamban tre haka kli jombi hakamat kano ka jinge penum sakut penum ngokut lad penum do jingkaramen penum ngoba ka jingsniu namar kadbanang wan ka jingsniu kadbanang wan ka jimban shoy pen stang ban ong ego Eimi u Jisu long ka lendi hatonga yadia ka lendi jong u Jisu hatong idang kongu yawu ne ngadang yad ha ka jingdum lese ka jingdum ka wan ban tap yengi don ki kinna bon mol ki ngom hakum ki ni ki jingdum kalaman long ka jimban shoy ka jingtenju bandi kiar bandi drug ban ngob ha ka jingsniu ka ba har rukam ban paid pornography ban le ya ki kam jakliya baro ki ni ki lem ki dak chong ki jingdum ha ka ta ka por mano bala ban yalam lindi yapi kade ego Eimi lindi ban ong omde kaneka lindi kaba pede ban jid omde kaneka jingim kaba pede ban em namar ka jingim padu Jisu kannom yalam yangi shaka jingchat ka jingshisha bun sin ni tok don bun ki kinna ki tok ha kaneka juk ki tok ha kamat ki mi ki pa ki tok ha kamat ki nongi kai ki tok ha kamat ki bahalor ki tok ki parlok bat ki roy ha ka jing tok ha kata ka por pide ben sautu Jisu pensawa ha ka donu jambi u Jisu bashong ha po donu jambi un pensawa ya ka sur ego Eimi ya ka jingshisha lada pitok pensolong merau lada pitok pensolong merau Jisu ang pensatip ya ka jingshisha pensalai luid bun sin minta bun ki kinna ki batok ki mi ki pa ki batok ki bahalor ki tok ki nongi kai ki batok ki parlok ki dang ngop shingop ha ka jinglong merau jong nong tok mano bade batok mano bade ubashukor ude uksui kat ki batok ki don ha ka jing senshar bat ka bor senshar jong uksui kat ki baburi ya ka jing shisha ki don ha ka jing senshar jong uksui bun ki kinna ha ka ne ka juk bun ki bri ha ka ne ka juk minta ki don ha ka jing senshar jong no jong uksui habapi buri ye na kamat ki mi ki pa na mar pi sotu kane kamlong ban peni ya ki pitok kabamut pidang yalong paralo baduk sui Jisu ang ego Eimi jingshisha habapi yi dia Jisu pensalai lui na kakti jong uksuit
Kane kalong ka jimman do yangi ban pen sawaya ka surjongu Jisu haka donur haka mensiam jombi ban light na ka jingkwah ban lepop ban light na ka jingkwah ban shukori ki vai ban light na ka jingkwah ban pay don bon ki kinna haba pi raya ka mobile phone pe pay tangi dur jakliya haba pi pay de ka dur jakliya but ka video ba jakliya pi jingai no automatically na Jisu pimkwashu ban wan mas pimkwa ban duaishu namar kini ki dur baro kin stang ban sa ha ka jimut ha ka jabin wat ban krakot ru pimkwashu namar kata sin pikwa ban chong krakot pisim mobile phone pe peiti ka dur jakliya ban nanda ka kata iya ka jingtrai kam jong ka jabing jombi ha ka ta ka por pede banong ego Eimi jing shisha bad habangiting habangi kusulai ngide ban kot Jisu ngalong ka lindi ngalong ka jing shisha ngalong ka jingim dei lembang kane ka jimpedi yang pura Jisu ngin solong ka balait loid ngide ban duai ha kane ka Ïukharist Bakhuid ban yo bor halo jongi ay ba kane ka kendid kanang sawa ublay upa ublay ukon kilong ka ju lada ngayo yu Jisu ngayo upa ego Eimi ngalong ublay jombi ngalong ka jingkang jombi ngalong ka jimmi pat pat ka jingim jombi ngalong unongap lamborot baba ngalong jing shai jong ka parte ngalong upu jingim ngalong ding so wine ngalong ka linti yapi kapre pila ke kamat jombi duai halaka donut kamensiam bandup roy hakane ka jingid bandup id ya Jisu ubalong ego Eimi uban yalam yangi shaka jingjob shaka jinglai loid ko Jisu bayit karku kardo yangi bangindup roy haka jingay ngidon tang uway ublay haka nega parte utawlong mame marway bad ngi id yame ngi shania hame ngimdon ki pat ki blay like no mame namar me yasirim upa me peni upa hangi namar melong ego Eimi enyaro ya utray Jisu Christ